phi baroh ka miet ba suk kmen, ïa phi baroh kiba kyrshan bha ïa kane ka YouTube channel jong nga Bah Deng Dohtdong, bad ïa phi ruh ki bym kyrshan ïa ka YouTube channel jong nga, kiba beiñ lane kiba pyrshah ïa kane ka YouTube channel jong nga. Te nga ai khublei ïa phi ka miet ba suk kmen ïa phi baroh. Te mynta ka jingpule ka dei na ka kitab Phawar. Te na ka lynnong ba 28. Te bunsien hi shuwa ba ngan pule na ka kitab Phawar, te nga kwah ban pashat jingmut ïa phi. Kaei ka rukom long, ka rukom man ha ka imlang sahlang jong ka jaitbynriew jong ngi. Ngan ong ïa phi ba barabor hi ha ki jingïakhih, ki jingleh, ki jingkam ki jong ngi, ba barabor hi, katba nga ïohi ha kane ka rta kaba lyngkot ka jong nga, kum u khynnah, ngan ong ïa phi, ngam lah ban ong ïa lade ba u la rangbah la tymmen mo. Kum u khynnah, ka rta ba dang khynnah ka jong nga, ngan ong ïa phi, 40 snem ka nang dei ka rta khynnah. Ngan ong ïa phi, ym pat dei ka rta rangbah ruh mo. Namar kumba ngi kheiñ ha ka juk mynshuwa lei ka mut ka nang dei tang u samla rangbah. Te hynrei nga ïohi ba ki jingleh ki jingkam barabor haba don kano kano ka jingïakhih bad kaba ki pyrta mo, ïeit ri ïeit jaitbynriew. Katba ba bun hi ki briew jong ngi haba ki ïakhih lane ki pyrshah lane ki protest kumba ong ktien phareng, hynrei ki phet, ki phet pat. Beh palat ba beh ruh ki la phet. Namar balei ki phet? Ba bunsien hi lada ki ïaleh ïa kaba dei balei kin phet? Lada ki ïakhih na ka bynta ka jingshisha balei ki phet rieh? Lada ki kren ïa ka jingshisha balei ki rieh? Lada ki ïaleh na ka bynta ka hok balei ki tieng? Kane ka dei kaba pynlyngngoh bha ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong nga. Bad kane ka dei ruh ka jingïalam bakla ïa ki barit baria. Te bunsien hi kita ki nongïalam ki ju ong ba ïa barabor ïa lade mo. Ki ong ba ngi ki boss, ngi ki leader, ngi dei ban sah shadien, ngi dei ban pyntur da ki langrut shakhmat. Ka don kum kata ka jingmut ha kita ki nongïalam khynnah rit mo, ki nongïalam khynnah rit ngan ong ïa phi. Ki don kum kata ka jait jingmut. Hynrei haba phi long u kapten, phi ong ïa lade u kapten, u kapten barabor u dei ban ïaid shakhmat. Lane u nongïalam barabor u dei ban long shakhmat. Ba u shu u nongïalam aïu uta u ban ran ïa lade shadien, un phah ïa ki langrut ba kin ïap ki langrut. Te ka mut kum kata phi la ju shem ha kano kano ka jaitbynriew lane ha ka history jong ka jaitbynriew ban lap ba u kapten u ran shadien? Tang ha kane ka jaitbynriew. Balei ki tieng? Ngan ong ïa phi, hato ki leh ïa kaba dei? Balei ki tieng? Hato lada ki leh ïa kaba shisha kin tieng? Balei ki phet rieh? Hato lada ki leh ïa ka jingshisha ki hap ban phet rieh? Dei na kane ka daw kaba pynpyrkhat ïa nga. Namar ba bunsien hi u briew ba thok, u briew ba shukor, u briew uba lamler, ngan ong ïa phi, wat lada ym don ba beh ruh u phet hi. Bad namar ba u leh sniew, kano kano kaba u leh sniew, u sngew ba la don ba ïohi ïa u. Namar ba bunsien hi kata ka jingthok ka jingshukor jong u briew hi ka pynpaw ha khmat jong U Blei, namar ba U Blei u ïohi ïa kata ka jingleh rieh jong u. Wat lada u leh lyndet katno katno ruh U Blei u ïohi, hynrei uta u briew ka wan noh, lada u leh kano kano kaba sniew, ka wan ka jingpynrem ha u. Dei na kata ka daw ba u sa tieng, dei na kata ka daw ba u sa phet rieh, namar ba u leh ïa kano kano kaba ym dei, u leh ïa kano kano kaba sniew. Te hynrei lada phi leh ïa kano kano ka jingshisha, ngam tharai re ba phin tieng, phin rieh, lane phin phet rieh. Te dei na kata ka daw ba ha kane ka jylla jong ngi, ha kane ka jingleh ka jingkam jong ki briew ki jong ngi, nga sngew biria, teng teng nga sngew thamula bha. Teng teng haba nga peit nga i kum ki kam khynnah rit kam khyllung. Katba ka rukom kren, ka rukom khana, nga sngew thik ba lada wan kat u khla ruh imat kin bat ïa u tdong jong u khla ruh kin lympat. Hynrei phewse kam shym la long kumta. Ka jingpyrta haba bun paid, ka jinglynñiar, ka jingkyrkait kaba la sngewma bha. Hynrei tang synriew shi lathi la pra beit phum baroh. Te kaei kane kaba pynlong kumta? Bad nga dang kynmaw ha ka por ba ïakhih ILP, ba leit sha ïing jong u Lat. Mar syn ïa riew uto u lyer gas daiñ daiñ ïa phet kulmar. Haduh haba kut ynda shah siat kuli uwei u samla. Ym don mano mano shuh, nga don tang marwei. Bad nga leit ïarap ïa uto u samla. Hynrei ynda nga peit ha kjat jong u, la ngam u kuli, ngam tip u kuli aïu, u dei u kuli rowal ne u real kuli ruh, u kuli ba shisha ruh ngam tip ïa kata. Hynrei kaei kaba pynlyngngoh ïa nga haduh kat kine ki sngi? Balei ba haba phi leit ban dawa na ka bynta ka hok, haba phi leit ban dawa ïa kaei kaei na ka bynta ka jingshisha, na ka bynta ka bha ka miat jong ka imlang sahlang la jong, jong ka jaitbynriew la jong, phewse ngi leh drama pat kum ki khyllung. Kane kaba pyni bad kaba pyrkhat ïa nga, ngan ym lah ban klet ïa kiei kiei kiba la dep jia, kiba nga la dep ïohi. Te dei na kata ka daw ka pynpang nud ruh ïa nga, ka pynpang nud ruh ïa kito ki longkmie kiba shu shah kyrñiom hangto, ka mut ha ki briew la jong hi, ka mut kim kheiñ ïano ïano ruh. Bad ki kyrñiom la kyrñiom hangto. Hynrei lada ngi dei ba ngi dawa na ka bynta ka hok, lada ngi dei ba ngi kren ïa ka jingshisha, lada ban ïap ruh ngim dei ban salia. Namar haba ngi leh na ka bynta ka jingshisha. Hynrei phewse ki don kiba ar liang, ar jingmut, ar syrtap, ba dei na kata ka daw ban ïaid lang bad ki briew kiba ar jingmut, ba ar syrtap, kiba long ar liang. Te ka mut ka long kaba ma. Hangno ngin shem ïa u nongïalam babha? Hangno ngin shem ïa u nongïalam bashisha? Dei hangne keiñ ba nga ïohi ba ka imlang sahlang, ka imlang sahlang ka jong ngi ka sa pynïapher, namar ba ngim shym la ïohi ïa kita ki nongïalam bashisha. Ym dei tang ma nga marwei ba nga kren ïa kata, hynrei ba bun ruh ki bym nud ban pynpaw, kiba don thik ïa kane kajuh ka jingmut kumba don ma nga. Ba dei na kata ka daw ngan ong ïa phi ba ha kane ka imlang sahlang ka jong ngi, bun tang ki nongïalam bakla, bun tang ki nongïalam bakla. Te dei na kata ka daw ba ngi dei ban long kiba husiar, ngi dei ban long kiba sian, ngi dei ban long kiba stad buit barabor. Namar ba haba bieit than dei, ka mut poi sha ka ban ïap man. Haba bieit than poi sha ka ban ïap. Te dei na kata ka daw ngan ong ïa phi iwei pa iwei kiba peit bha ïa kane ka YouTube channel jong nga, ïa kiei kiba phi ïoh jingmut haba nga kren nga khana, lane ïa kaei kaba nga pule ïa ka Bible, lane ka jutang jong U Blei. Kaei kaba la pynneh pynsah pateng la pateng, da ka jinghikai jong ki longshuwa manshuwa, da ka jinghikai jong ki riewtymmen kiba la leit noh, kiba ha ka pateng jong nga jong phi ngim pat don lane ngim pat ïohi. Hynrei kaba sah ka long tang kane hi ka jutang mo. Te ngi ïai pule, ngi ïai pyrkhat, khnang ba ngin kham khraw jingtip, khnang ba ngin ïar ka jingmut jingpyrkhat, khnang ba ngin dup kynmaw ïa kiei kiba ki kpa tymmen jong ngi ki leh, ki kñi tymmen jong ngi ki leh. Ba dei na kata ka daw ngi sa ong ka pateng. Te dei na kata ka daw ba balei nga pule, nga sngewtynnat ban pule ka Baibl. Ym dei pat ban ong beit ba nga pule ban ïoh myntoi kano kano ka balang. Kam dei kata. Namar nga pyrkhat ïa lade la kha na ka bynta ka jaitbynriew, wat lada ngam tip kaei kaban jia nangne shakhmat, lane kaei kaba U Blei u btin lynti ïa nga nangne shakhmat. Hynrei nga ïai pyrkhat ïa kaei kaba la thoh, bad nga ïai pyrkhat ïa kaei kaba ka Baibl ka hikai ïa ngi ban im, lane ba ngin sngewthuh kum ki briew ha ka imlang ka sahlang. Te dei na kata ka daw ba nga ïai pule bad nga ïai ban teng teng kajuh sha kajuh, ba ki briew bunsien kiba thait ban peit lane kiba thait ban sngap lane kiba wit ban peit ïa nga, ka mut ki isih lane ki ijli lane ki dom lane ki bitar. Te ngam sngew ei ei ïa kata namar balei ngam shym la pynbor ïa ki ban peit. Te hynrei ngan ong ïa phi iwei pa iwei pat kiba ju sngewthuh bha, kiba ju pyrkhat, kiba ïoh jingmut. Kata ka shong ha la ka jingsngewthuh. Te mynta ngan pule noh na ka kitab Phawar na ka lynnong kaba 28. Ki briew kiba sniew ki phet wat haba ym don ba beh. Hynrei kiba hok ki shlur kum u sing. Haba ka ri ka mih jingkulmar, ki mih bun ki nongsynshar. Hynrei haba don kiba shemphang bad kiba tip, ka jingskhem jong ka ka neh slem. U bymman uba banbeiñ ïa u baduk u long kum u lap bah lap san, uba pynjulor ïa u jingthung baroh. Kiba ïehnoh ïa ka aiñ ki ïaroh ïa kiba sniew. Kiba ïehnoh ïa ka aiñ ki ïaroh ïa kiba sniew, hynrei kiba rakhe aiñ ki ïaleh pyrshah ïa ki. Ki riewsniew kim sngewthuh ïa ka jingleh hok, hynrei kito kiba wad ïa U Trai ki sngewthuh ïa ka nadong shadong. Lah u baduk uba ïaid beit ban ïa u riewspah uba ïaid kynriang. Kat uba rakhe aiñ u long u khun uba stad, hynrei u lok ki jyllawnguid u pynlehraiñ ïa la u kpa. Uba pynheh ïa ka spah da ka sut bad ka dor lalot, u pynlum ïa ka na ka bynta uto uba leh sbun ïa ki baduk. Lada uno uno um treh sngap ïa ka aiñ, wat ka jingkyrpad jong u ka sngew sait met ïa U Trai. Uba ïalam bakla ïa u riewhok ban leh sniew, un hap ha ka thliew. Un hap ha la ka thliew. Kiba khlem thohbria kin sa ïoh pateng da ka jingbha. Uba riewspah u stad ha lade, hynrei uba shemphang la u duk yn sa ithuh ïa u. Haba ki riewhok ki jop, don ka burom kaba khraw. Hynrei haba ki riewsniew ki kiew shaneng, ki briew ki buhrieh ïa lade. Kumba long hangne mo. Kumba long hangne. Ngan ong ïa phi ha kane ka briew Hynñiewtrep, ki bun ki briew kiba stad, hynrei balei ki buhrieh ïa lade? Namar ka dei kane keiñ kaba pynlong ïa ka imlang ka sahlang ka jong ngi, ba bunsien, kiba hok lane kiba ïeng halor ka jingshisha ki hap ban rieh ïa lade. Namar ba kut ki lad ki lynti, namar ym don jaka ïa ka hok ha kane ka jaka. Te dei na kata ka daw hangne ka don ka pharshi, kan ong ka dei kane. Hynrei haba ki riewsniew ki kiew shaneng, ka mut haba ki riewsniew ki don ha ka bor mo, ki don ha ka bor, ki briew ki buhrieh ïa lade. Namar wat la ki tip ruh ki buhrieh ïa lade, namar kim lah ban ïaleh bad ki, namar phi tang shu ïaleh bad ki ka don ka jingma. Te namar ba hynrei haba ki riewsniew ki kiew shaneng, lane ki riewsniew ki don ha ka bor, ki briew ki buhrieh ïa lade. Uba set ïa la ki kam bakla un ym manbha. Uba set ïa la ki kam bakla un ym manbha. Hynrei uba phla bad uba ïehnoh ïa ki un ïoh jingisynei. Suk u briew uba tieng burom ïa U Trai barabor, hynrei uba pyneh dohnud u hap ha ka jingkordit. Suk u briew uba tieng burom ïa U Trai barabor, hynrei uba pyneh dohnud un hap ha ka jingkordit. Kum u sing uba kyrhuh ne ka dngiem kaba kynrup, kumta u nongsynshar uba leh runar ïa u baduk. Kumta u nongsynshar uba leh runar ïa u duk, ïa u baduk, u nongsynshar uba duna jingshemphang. Ka mut, kumta u nongsynshar uba leh runar ïa u baduk, u long u nongsynshar uba duna jingshemphang. U long u nonglehbeiñ uba runar, hynrei uba isih ïa ka nongbymhok, hynrei uba isih ïa ka nongbymhok un pynjlan ïa la ki sngi. Lada u briew u bit tngit da ka snam jong uwei pat, ïeh un phet wir haduh jingïap. Wat leit ïarap mano mano ïa u, uba ïaid beit un lait. Uba ïaid kynriang pat de un hap hapoh ka thliew. Jar uba puh ïa la ka khyndew un ïoh jingbam kyrhai. Hynrei uba trei ïa ki kam bym sohkhaw un sa kyrduh khait. U briew uba sumar hukum un ïoh pahuh ki jingkyrkhu. Hynrei uba ïabeh ban heh spah un ym lait saja. Ban ïeit shiliang ym bha, hynrei na ka bynta shi troh ka jingbam u briew un leh sniew. Uba khapnap u ïabeh ban ïoh spah, bad um tip ba ka jingkyrduh kan wan pynban. Uba mai ïa u briew un ïoh jingkyrkhu kham bun hadien ban ïa uba pynroh da u thylliej jong u. Jar uba tuh na u kpa ne ka kmie bad u ong kam long pap ei ei, u long u lok jong u nongpynjot. U riewlalot u kynroi ïa ka ja, hynrei uba shaniah ha U Trai un sa ïoh spah. Uba shaniah ha la ka jabieng u dei u bieit, hynrei uba ïaid ha ka jingstad un lait jingma. Jar uba ai ïa ki baduk un ym kyrduh, hynrei uba tap ïa la ki khmat un shah tim shikatdei. Haba ki riewsniew ki kiew ki briew ki buhrieh ïa lade, haba ki khyllem ki roi irat. Kane ka ktien U Blei, kane ka jutang jong U Blei. Nga sngewnguh ïa U Blei. Te mynta haba phi sngap ïa kine ki jingthoh kiba la thoh kitab Phawar, to long barabor kiba pyrkhat, kiba puson. Haba phi sngap, te haba phi don kum kane ka Baibl, te sa pule na lade ruh, sa pule da ki phew phew sien, khnang ba kan dup ngam ha ka jingmut ka jingpyrkhat jong phi, khnang ba phin dup im ha ka jingbha, khnang ba phin dup manbha, khnang ba kiei kiei baroh kiba phi don ha ka jingmut jingpyrkhat jong phi bad ha ka jingpyrkhat briew jong phi kan weng lut phloiñ ïa kata ka jingpyrkhat stad na lade hi, bad kan ngam ha kata ka jingstad ka jong U Blei, bad ba phin dup ainguh aidem ïa U Blei, khnang ba phin dup mane tang ïa U Blei, khnang ba phin dup pyndonburom tang ïa U Blei. Namar ba U Blei u long ba sbun, U Blei u long ba ïaishah, U Blei u long uba map. Te dei na kata ka daw ba wat lada ngi long katno katno ruh, haba ngi phai sha u, ngin sa shem jingtngen na ka mynsiem. Bad ïa kiei kiei baroh kiba ngi mad ha ka jingim jong ngi man la ka sngi, un pyntngen ïa ka jingkhuslai baroh. Te kine kiei kiei baroh kiba ïoh na ka jingpule mynta ka miet, to long barabor kiba ïaishah, to long barabor ki briew kiba jai jai. Namar ba da kaba ngi pyrkhat ïa ka jingpule kaba la thoh ka Baibl, ngin sa shem hi ha lade shimet shimet ha kawei ka sngi. Ynda ngi ïai pule shi ïai pule, ynda ngi ïai pule shi ïai pule, bad ngi ïai puson halor kita ki jingthoh kiba la thoh na ka Baibl, ha ka Baibl, ka mut ngin sa wan hi ka jingshai suki suki. Ym dei ba ngin pule mynta ngin shem noh mynta. Ngan ong ïa phi, ka long kaba slem slem slem, ngan ong ïa phi, wat lada nga la ïaid ïa kane ka lynti 25 snem mynta, hynrei teng teng nga nang long kum u bieit. Te dei na kata ka daw ba ïa lade nga dei tang u briew, ngam tip kaei kaban jia ïa nga, hynrei kiei kiei baroh kiba U Blei hi u la dep thoh ha ka bui jong u, u la dep thoh ïa ki rta ïa ki sngi ki jong nga, ka mut u tip kham bha ma u. Ym dei re mano mano ban ong beit ba me u long mynta, me u long, kan ym snoh ei ei re kata ka jingkynnoh jong phi ki briew ïa nga. Hynrei tang kawei ngan ong ïa phi, man la uwei pa uwei u briew ngi hap ban ïap. La kha ban ïap. Ym dei ba kha ban im, la kha ban ïap. Ym dei la kha ban bishar, la kha ban shah bishar. Te hynrei jar uno uno uba bishar te ka mut to ai un sngewthuh ïa lade. Namar nga te ngam kwah ban bishar, hynrei nga sngewthuh ba ïa lade ngan sa shah bishar. Te dei na kata ka daw ngan ong barabor ïa phi, to long barabor ki briew kiba shemphang. Te to ai ba U Blei Trai Kynrad un don ryngkat bad nga bad phi kiba peit bha ïa kane ka YouTube channel jong Bah Deng Dohtdong. Namar nga nga dei tang u briew. Te ai ba U Blei Trai Kynrad un kyrkhu ïa phi bad ïa nga, un ai ïa ngi ka rta kaba jlan, un ai ïa ngi ka jingkoit jingkhiah, un ai ïa ngi ka kam ka jam kaba bit ba biang, khnang ba ngin dup lah ban pynbit pynbiang ïa ka ïing ka sem. Te ha la ki sngi to ngin nang ïai kyrkhu ïa ka kyrteng jong U Blei U Kpa uba ha bneng. Te tang kine ki kyntien, khublei shibun ïa phi baroh, ka miet ba suk ka men.